Ngim lah ban kit lang ïa ka spah ka jong ngi ynda ngi la leit na kane ka pyrthei. Ong u MLA ka Mawphlang constituency uba long ruh ha kajuh ka por u candidate jong ka MDC election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka KHADC ha u snem 2025. Hadien shibun bah ki kam kiba u MLA ka Mawphlang constituency u la leh lyngba ka jingïasyllei ka jong u ban ïarap ïa ki longïing kiba duk ha kaba bun bynta. Na ka liang jong ngi ngi la ïoh ban ïakynduh kyrpang ïa u ha kaba ngin ïoh ban ïakren shibun kiei kiei. Na ka liang u MLA u la pynpaw ïa kine ki kyntien kiba long kiba kit jingmut bad kiba shong kun haduh katta katta.